Itrai sesin pat nga kebeli pipa roh haketeng ke berempor ke jong jisu bat ru nga kelet ban ong lada daj ke kli wan shep ting re ha daj de ka yarap da mut mi snyu ru ka shet daj da kala yarap ka tu ko pnyang nyu li ru kan sadaj da pita u hena le se pidaj pita ka tu ko shampoo pidaj pita ka pnyang mi snyu ne pita pnyang nyu li pidaj wa ju shep ting pidi ban kemen ha ko por daj ha trut da kane pen klu itu ko pnyang ta ha te sejak katu kajing daj berokot tem lele rada pidaj u hap pala usnyu kata pidi ban shep ting da daj klem lele re klem don teli hire klem hap hire usnyu te kede pakai rap kan te nai shep ting ra waju trut rada ka tersimru te beli na yo ben kurkui pilang paro iro itrai sesin pat ngai ke beli pi paro ha kerteng ke beren bortam ke jong jisu te ha kan ke video ngan yo ban batai ye pi kumno ba phenta ye ko pnyang ban penja nyu le bat kat nu por kan chimpor ba phnyo ye ke jingkot jingkhia ba phila ban mi pat do nyu khli u ba yong te kini ki bom 4 juta rong te da slam ru tang hisnem kila yo bet ye ke jingkhia te ki wa kloi palat kemut tang san benai kila yo ye ke jingkhia ki bom 4 jupenan kam kino ki rong kino ki hena ne em te kitu te ki kham kloi ken te kumangi pat ba ngila penen kami kini ki rong chemical te ngayu i dangala ladap untuk lai benai ngayu i kila sedang don ken kini ki balami te ki bayong kini ki bami thamai ki bun ki bayong tang bang pha pe itu kena em i ong don hi bali ruba mi tang batang khendiat ki bun ki bami de ki bayong te kini pat ki balali lupa kini ru ki don ki balami da ki bayong na telong dan pat badang mi do bali ru ngata mentala lai benai te wat mangi ki balata rong ru kadon hi ka jingkhia tang bangin ya sya khendiat ngi ki bala juta ki rong chemical ki bom 4 juta ki rong chemical te la da kita tikna hi tikin kloi te ngiru ki balata ye ki rong chemical ni le tikna hi ki bom pata ru ki le tikna hi khnang ban yo ki jingkot jingkhia ka pura te uni pnyang yu le kamula da phila banta man kasni kan bha shibun te la da phimla ra banta man kasni te phila banta tang sau sin ha ka shitiyo te la da phipen khlut chuwa kan khambha te la da phimla ban pen khlut phila banta la ka ta kumtu tang bala da phipen khlut kamut kan kampen kloi ha jaka ba phin yo khia hisnem te phin yo khia no tang han riu banai te karukom ban pen khlut phila kan ro ba ka ko pnyang yu le te ban yo lang gitu gisbo da wai te nga na lor bangala ai ka tukum pnyang nyu le nga dang khle biang pat u tu powder yong kum to la da shi phau shamot nga ai sa shi shamot kamut u kham ya rap kloi na mangi bala ta chemical nga yele ban le kum ta te la dang ala ban ai bu tu powder yong te ka jing hap nyu ru ka kham duna te don pat kapor ka bangas ngo wa ta hena te nga pendon kam u hena pat u powder yong te kamut ya ketupat nga shele hisin shtiyo nga le no sau sin shtiyo ko pnyang te la dangam le paritu u powder yong bat u hena kamu ngata san sin shtiyo ko pnyang nga la ta be kum to men met sa chwa do to snat pelun ka bangi hingi ai ko to ka bangi ai mangi sa chwa do to de re kum kani kam long ra te ko to snat ngan pen ima kenang bakan num kani kan kesnam sakwa pet kini ki long nep hanem kini mde ban sat hado banda mong ka kli sat be nak khmat shtin kum to la ne phila ban sat kum to ru sat ha kanu ko kom ba ki thliu kli kin ple te massage bha kum to te la ne phila ban hani don nyu li shibun kum phila ta kum to phila le kum to te phila ta kum to phila le kum to pe phim kini di kinyu le te henre kila ayu kila dum hani po mobile umi thu bahara te ki nama uni ulong sa kum ne bangale utu hena kan chi sin chi te yo te menta baro ste yong kham ta
hena re ngata bet powder yong ba uklam hap re ngaklam sup bata tang kumpniang te lai up kumtu lai kentai ngasuta be men miet ngatap pada ka plastik ka bahe nakle ngalak long hangne ngatap dak plastik ka bahe lada pi tap dak ni plastik ka berit ka ep ka khluit nem da ka bahe kam khluit re ngatap pas ka jan te kemut ka bes lada pi tap dak ka jan nem ka kjit no ikatu kumpniang te da pi tap dak plastik ka num kjit re tang pada pi le dak berit ka ep palat umlong re le dak plastik ka bahe te kemut kan biang kan kumta te ketu ka shampoo kon rob ha to bakan dami sabon kumtu te le sekarit ketu ka botol te le ha botol bakam he kon ro dalam mi ketu ko sabon te sasle kri da ketu armin de pen khu choi ketu ka ayu ketu ka lati sabon lati sabon kalati pniang te phisa ai yang pat sa ketu ka shampoo massage bha kumtu hadu san minute massage bha kini berkhat ba un bha usnyo te wat ju kan theri usnyo ba pat penat pat wat ju kerjau ya usnyo te henre shule kumtu hadu san minute chane tu usnyo jong phi un sabha te lane phila ban penen kam da ka sabon ru ka best namar ba ka shampoo phi haban ya da bha ya ka khman te kasabon ru ho ngi hap ya da hi ba kasat tang balong kam dalele te kan ka sabon te kham tam gi temen te kin ki khna penen kam da ka shampoo te that ba yo kim khap rep ka khmat yo ki sat ka khmat te ngi hap ha ban sumari ka khmat te wal da kam don side effect ru han ngi hap hi ban sumar kham tam ka shampoo ka kham sat ka sabon te kam lele re te phila ban penen kam da ka sabon ne phila penen kam da ka shampoo ne dala dep ayu kan da phila dep ban ta gitu ko pniang la da phikir ke palat sau kan ta ki ban dala phim kir ke boro shimi boro hisngi te sasle kli pat te la da phi that ban ta men met ta men sngi la ne phila ban porshit la shai phila ban ta sau baje phi som na to phra baje ne khandai baje phila ban le ha ko nu group kwam te kumta kan kar kumpenan kam hi kan ka pniang te ta be hadu banda jhe bha massage bha kum to kan wat ju pende tersim wat ju pot ki rong chemical no hisindan te ki bala tarong ya sha khandiat wat ju kerke re te kini pat ki bam pat tarong te da slam ru hisnam phila khia hi namar ngai i ki babon tang san banai lane nriu banai ki la khia te ngala ban bu kapor ka ba kham jrong hisnam tang ba la da phita tikna bad haka por hiyo someleng bam arteli haka hisngi te sapler no pat ka shintur te la da phithai ban kha phon riu teli te di ya to di betang ka por ba yo someleng haka por bom yo nai di re ka bha hi ba phin gap ba phin nom di lenter re te di betang haka por ba yo someleng bam tang por ba yo someleng te wat ju thia mi than re te wat ju penen kam palat re ka mobile penen kam tang ha ka por ka ba phi dan kam te ya le ban she jing ta ru ha ka tu ka rainar namar paduna nar de na ta daw ken sahab nyoli duna protein sahab nyoli sami nyoli duna protein duna nar ha ka kli te ta da ka jinget ken ya kanika pniang puli ba tin jong le ho in kham tap chai renga krij phang tin uble tu blin ma binga te puli ba ka tin ka jong uble duwai bha ruwai bha ta ha kerteng jong trai te laila nong ha ka hisngi wat ju that ban puli ka tin ka jong uplay but duwai shikenta la da phila la da phim patla persyang pensala te ruwai hiteng kenta ha ka hisngi te wat nom ong la dangam la ban le kom tang anom khia ro nyuli u khia hanre makwa ba phin yo mat ka jing kur khu ha ka met ha ka men sim tu ble ka jing suk kun yo ban kur khui philang baro yaro itrai